Kino yang lambat kita khot karib hoi Catholic Youth ki badan Hashlong RBCYS rengkar berkajing trelang ke Regional Blood Bank Pasteur Institute Laumali kila penlong ya kajing ais pun senam blood donation camp hadan Bosco Youth Center hak arku saw tarik naitung hak ni kesni ladon pun hak ibriu ki balawan ban ais ngob hai la senam khantam ki samla ka Dr. B pasa kala penpau kajing ngongu ki sama Catholic na thamri bhoi bakila kloi ban mi shakmat ban le ya kanika kamram bakongsan hak im lang salang kalau ong baya kasnam yimla ban shushna hi henry ngidon kaman yo nangi ki para brio kajing thumu jong kanika kam kalau ban penslur ya ki para brio ban yarap ban a ya la kasnam khlem tieng ni sir bar ban yarap subun ni kinong pang ki badon kam kerki ya ka ban ai subun ni kasnam kam kta ki tu ki ba ai ban ka penkot ye ki bapang bashitam usamla Plishandri Presiden ke RBCYS ulah penpau ke jis ngomu ya baru ki samla sebut mensim na ribhoi ki bala ai jinsur mensim ya la kasnam na ka benta ban penem ya ki para brio hakani kasni
và cái này thumbs up sir. Cái này thumbs up sir. Cái này thumbs up. Cái này thumbs up. Thumbs up good. Cinema. Slide. 1, 2, 3. Come on. 1, 2. Come on. 1, 2, 3. Đúng không?
Jambi. Yeah, but this one, yeah. Ready? Ready? 1, 2, and 3. Oh, siapa? 1, 2, and 3. And 1, 2, and 3. Smile. And back. Kwa bat ai kuble pi baro ba pe kan ne ka program menta ngade I Dr. P Pasa mengatri hapo Regional Blood Center menta singi dan lamba kini ki Ribhoi Catholic Youth Association de ba penlong kan ne ka blood donation camp rengkat bat ni de ka we ngala kwa ban ai kuble ya yaki namar baki lawan ban mi syakmat bande ekenika kamram ka ba don kam na ka benta jong ka imlang salang namar ba kuma fitte bi ka snam ka de ka we na ki ba imla ban chushna ne ngimla ban thiet ka ban wan bet na ki brio ka manga ban mapi but menta ka jela jongi dang don ka voluntary blood donation ka ba duna ba ka ba kot ya ka arpo percent ro te man la kasngi don be badong kam snam te ka don ka jing omba man la ka lai second don be mano badong kam ya kasnam te ka ne ka jing beting ba ai kti ki kini ki kena ini ki youths na po ka Ribhoi Catholic Association te ka along ka jing yarap ka ba kraw ba namar ba ngila ban pendap ya ka blood center jengi balada dong kam mano ban badong kam ya kasnam ya la ban ayaki namar ko mga ong mentang ngimla ban chna ya kasnam te namar ka tang dong kam me ki priya ban ai snam mon sobha ban yo ban ai jing em ban ai men sim ya ki priya baro te kendiat ko ban ong sepang kajing ais nam kalong ba mano ki badan hapo kerta khat pra don represent snem ki laban ais nam te kani kajing ai jong ki weiru ai bakan long ka ek ban ai men sim ya piru ba penya wan chakmat ba penya ai lem ka kti ka man kti ka diang jong pi ban la ban ais nam na ka benta jong ka imla salang te tangkini kentien ku bleshibun Kublai pi bara. Te ingin nak kaseng jong ka Ribhoi Catholic Youth of Shillong. Ni sio kuman ba menta kasing la dep bande ekne ka blood donation kam jungi ha hangne youth center te ngi ai kublai yaki blood pasture ki bawan na mali bat ki doctor sebaro liba ka jinrap joki ngila la ban pelong ekne ka blood donation kam ka bajob ngi ai kublai yaki para samla jungi de lembah ka jinslur jungi ba kane ka blood donation kam jungi kalong ka bajob ngai kublai ki isi member sebaro le ba jin trash tom juki ba jin snok ti juki ban pelong kane ka blood donation kam ka jin pelong jungi ya kane ka blood donation kam kalong ban ai encouragement ki para sama jungi ma ba kilong ke ba koj bakhya kam tawe ban kiara ki pam na ka bam kadi kam tam ka ba penstiu ya kamet juki ubreu hi uba aya ka bala ban donate ya ka snam ju umud ubreu ne ka breu ka bakoj bakhya ma te ngakan tu yaki para samla lane ki breu baro ma wanam shifting ban donate ka snam jopi ma pinam tip ba ka snam jompi kan yarap ki to ki breu ki badan ha jing lane badan ha jing stom ngi na kaseng hi ngi pan pa ko jing sungu ya blai track ran bala ailat ngi ban pelong kene ka blood nation kam ko blai shipan